du nabru ha gajing alap election jung kurtong simet naka selong sit menta kasengi ha yo mokrwat I bade I lakon kema I bade I profesor jongkanehu bat hakane gajing elang layu I tangkat tu katne kinong senran ye I bat kato katne ngut kinong sengap Hoi, ngala belum don, man kasdi, hari nakapoi, nakawai kapor, sekoi kapor, nganya sulak lang mati. Dari badon kapor lay parlo kakwa beli haki school, kakwa ben songkai bagi kena school, kakwa ben songkai bagi nahikai school, ben sutuk kapan kacing jomki, balai ki school jongi kim kiu, balai ki hospital jongi kim kiu, balai ini akaroi kapar kapor biang, kakwa ben sulak, hari kapor kena kime soal election lesing ngim yopor, hari kumangam, kene de tang basdak. Nangnya sakaman ngam hai den shu long kat bolong lada play upi denga lada ki pat baki upi denga hince denga kumu MP jongpi anrai ka kam jonga kalaya kam mission jonga kan ya sakaman long kat bolong haka ski ba nyoi ka bot khat kana tik bile te bot nangta artri ku jun bine nyoi ka bot long kat bolong kam mission jonga lasdam kumu na hikai kumu play wala thang kam sep lada hado kat ne habang yui ka jing jot jongan neka senong kat hau jongi jongi niki nyot niki dislok jongi hade ki nong mi kemat patio ngawan her hakne apa madan ben sawa ngau profesor lakon kaba ukur tong simet jong pina ka shilong si ngakar pat ni pi pahin ai ka vot jong nga let tap vot pa kata de ka kerpat ka ai pun sin let tap vot wat pan ne no ai ka vot jong pi apa fi let tap vot kan ma ka teng jonga ngau profesor lakon kaba bawan hakne ukur tong simet pen sawa ke ngadon hakam mense ke ka jeng thumu jonga ke ka vision jonga ke ka mission jonga lada piai lada phis ai ka kli ka mon ka tiang banga ginye ya chakman rangkar pen urlong ya kata ngila ben simpor khasan snem arbo snem ta mamle le kuno ka kuma kiteng pharek Rome was not built in a day hitep simpor kuno ka kamba bha ka simpor ni habis tang de bore tang bang hinum phaide namar ka kongsane ni deban tre hak ladangim tre hak ni shu am bagi ejo play harai ka kamba la hikai play ngimpot ni de ki nom pa patame dan kamban sudho ba abo play la hikai ngi ka bha ngin bot yang aliti bala hikai play jogi tapi mane ya kan no kan nyam pide na kan no ka bala ka de ka mot lapi nge jagata nge jagaji hikai bha ngin trai rangkar panwara ata ka roi ka par tang ni gi kete pai ba sachi sen ga ai khuplai ba bilaska ke nga don man sawa ku ka tang simet ha ka ne ka snom makarwat ha ka ne ka yo makarwat bat ki snom khap jong ka makarwat balawan hame ngakwa ba bin rai ka ne ka khubor kalek saudam jang ne ka district ba shawai de ban angi ki bahai ba se yarap enga pullong enga je denga ku MP jong hinung babe namal kata de ka kula jong ne hikai khuble sibon 6000 mo